Hello paralok, mynta ka sngi ngi don hangne ban shet ïa kane ka dos iar. Ngin shet chicken fry. Te paralok, kane ka dei dos iar bad hangne ngi don une u color powder. Nangta une u sohmynrit. Une u sying ba u rynsun kumba shi shamoit shiteng ar shamoit ei. Nangta ka mluh. Te paralok, hangne ngi don ïa kane ka pylleng. Te ïa paralok ngin ïa khleh shuwa ïa kane ki jingber. Te ngin ïa theh lut kine baroh khoit, kine ka mluh, u color powder, sohmynrit bad une u rynsun bad u sying. Nangta paralok ngin sa ai kane ka dark soya sauce kumba shi shamoit ei. Nangta ngin sa ai sa u vinegar, kane ruh ngin ai kumba shi shamoit ei. Nangta ngin sa pynpait ïa ka pylleng paralok. O, ngin ai shuwa ka shini paralok khyndiat. Nangta ngin sa pynpait sa ïa ka pylleng. Ngin ai kawei ka pylleng, ka doh ba shiteng kilo paralok. Nangta ngin sa khleh kine baroh. Phi paralok, ngi la khleh bha ïa kane ka doh. Nangta hadien ba ngi la khleh ngin ai u corn flour kumba ar ne lai shamoit ei. Ban bun than corn flour um bang namar la rben palat, te phi hap ban nang ban antad khyndiat. Ngin sa khleh une u corn flour. Ngin khleh bha namar ba un sboh bha, un ïoh lang kiwei ki ar baroh ki musli musla kiba don hangne. Phi paralok, nga la dep ban khleh kumne. Nangta ngin sa tap ïa kane kumba shiteng kynta ei. Hadien shiteng kynta paralok ngi buh ïa ka karai, nangta ngi theh ïa ka umphniang. Ha jingshisha donkam da ka umphniang refine paralok, tangba ngam don refine, te nga leh la ka leh da umphniang saw. Te paralok, peit paralok, kane ka doh hadien shiteng kynta ei ka la long kumne, kumba phi i. Te paralok, mynta shuwa ba ngin thep ngin king bha, ngin khleh bha biang. Nangta ngin sa thep ïa kane ka doh ha ka umphniang, iwei pa iwei ngin thep khnang ba ka doh kan nym ïabit ba kan itynnad ka doh. Phi paralok, nga thep la ka shamoit kumto, iwei iwei hadien iwei. Te paralok, kane ka dei rukom shet jong ka chicken fry. Te paralok, da long kaba phi itynnad ïa ka video ne phi sngewtynnad ïa ka video, te sngewbha paralok ban subscribe, ban like, ban share ïa kane ka video ka jong nga, khnang ba nga ruh ngan ïoh mynsiem paralok haba ngan pynmih ïa ki video ha ka liang ka shet jingshet. Te paralok, phi i nga la king ïa kane ki doh hadien katto katne minit ba nga la thep, ba nga pynprai kito kiba ïabit. Peit paralok, ka doh ka la ibang bha. La smaw bih paralok ha por ba shet. La sngewkwah bam noh. Phi paralok, hadien katto katne por paralok, ngi la king biang, nangta ngan sa khat pat ïa kane ka doh, ngan sa buh ha ka dabor ne kano kano ka khiew ka phi don ban buh. Phi paralok, jingibang. Sngewbha de paralok haba shu peit. Peit. Te paralok, hadien ngin sa thep biang kito ki doh kiba dang sah, iwei pa iwei, kumba nga thep mynne mynnyngkong. Te hadien katto katne por nga leh biang kumjuh, nga king, nga kylla. Nangta ngan sa khat biang ynda ka la ih. Peit paralok phi. Ibang de paralok. Nangta kane ka dei ba khatduh ngan thep ïa ka raw ka jong kane ka doh. Paralok, nga la thep shisien thep namar ba ka sah stak khyndiat. Ka la, phi paralok, nga la king biang kumne kumjuh. Phi paralok, ka jingsaw ka doh, ka jingitynnad ka rong ka color. Te hadien katto katne paralok, nga sa khat biang ïa ka, nga sa pyllait noh ïa ka kumne. Ibang de paralok. Peit paralok, wow. Ba i jing i bang paralok saw ba ka doh. Na i bang bam dei paralok. Sa shet paralok ha ïing. Peit paralok ngan pyni ïa phi. Peit. U khluit paralok. Peit paralok peit pyni ïa. Hi, la i bha peit. Nalor ka long crunchy, shapoh ka long juicy. Phi ne paralok. Peit paralok ka jing i bang peit. Peit ne pynlong pynlong ruh ka long crunchy phi em. Nga la bam, jingshiam paralok. Sa mad paralok, subscribe paralok. Bye.